khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat Municipal Board ha ka sngi Palei ka 10 tarik u Naitung 2025 ka la pynkhreh shad shad ban shna sa ïa ka jaka hajrong MUDA ban shong kiba die madan ha shilynter ka surok ha Khyndailad. Kane ka jingpyntrei ïa katei ka jaka hajrong MUDA ka la sdang naduh ki taïew ba la dep bad mynta la ïohi ba ki la sdang sa ban pynïeng ïa ki nar ban shna la ki jong ki jong ki jaka ban die jingdie na ka bynta kiba shong die madan ha Khyndailad. Ha kine ki sngi ba la dep, na ka liang ka tnat ka Municipal Board ka la pynshna ïa ki dukan na ka bynta kiba shong die madan ha khrum ka MUDA ban phah kynriah noh ïa baroh kiba shong die madan ha Khyndailad sha katei ka jaka. Hynrei ka la mih ka jingbym sngewhun ka jong ki nongshong die madan ban kynriah sha khrum MUDA da kaba kdew ba katei ka jaka kam long kaba biang ïa ki ban die jingdie. Ha kaba ïadei ba ki nongshong die madan ki la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban ai ka jaka kaba biang ïa ki ban leit die jingdie, ym ban pynshna ha khrum ka MUDA kaba baroh ki nongshong die madan kim shym la pdiang satia. Kum ban shu kdew hangne ba ka tnat Municipal Board dang shen ka la leit ban kyndang naphang ïa kiba shong die madan ha lynti ïaid kjat ha Khyndailad, ki bym don ïa ka Certificate of Vending, katba ïa kiba don ka COV pat ki la ong ba kin leit ban kynriah noh sha khrum ka MUDA kiba ka tnat Municipal ka la dep ban pynshna na ka bynta jong ki. Hynrei ka la mih ka jingbymhun na ka liang ki nongshong die madan da kaba kynnoh ba ka sorkar ka shna ïa katei ka jaka ha khrum ka MUDA khlem da pyntip lang ïa ki nongshong die madan ban ïa pyrkhat kumno ban shna khnang ba kan long kaba itynnad bad kaba biang ban shong. Kumta na ka liang ka tnat Municipal Board mynta ka la sdang ban pynshna ïa ki dukan na ka bynta kiba shong die madan ha Khyndailad sa hajrong jong ka MUDA kaba ju parking ïa ki kali bad kat haduh mynta ka jingpyntrei ïa kitei ki dukan ka dang ïaid shad shad.